Ka janmit ke basuk bakman pi baro ki palok nongpet. Sasisien ngi priang sungobhab yang pi syakani ke program jongi ka straight talk ke program ka bangi crunch pang ka bha kamiat ka roy ka par bat kumjuru ya ki thleu ki sar bathar bason ya ka jala jongi hi baro kawai. Ladon katu kanisnem kumbana du kisnem ka khandai spa terter. Keladon kasur jong kirangba kebakwa banuan ra ya ka jingkala ha kariti dustur jong ukasi. Kidon ru ki wei pat ki kenhun ki bakwa ban pene pensa ya kariti dustur jong ukasi kumba ka julong menchua. Di kumta ha kani ka janmit ngiwan ra ipi ya kani ka program ka bakran chapang kiriti dustur bat kajat banriu. Hendai haswa bengin beteng ya kani ka program jongi syahmat ngakwa ban pen itu syai pi ki katu kat ni ki nongi simbenta ki bani simbenta ha kani ka program jongi ha kani ka janmit ngan pen itu ningkong yaima UR Shalom ibadairu i retired associate professor bat kumjuru ibala jubat ya ka kamram kum president jong ka sendraj la palat arpoi teli kisnam ngi pediang sobhai phima ngidonru bat ngi yeikong Lusita Siem ibadairu retired assistant teacher Hasin Mary's School bat kumjuru idei news anchor ha PCN bat kiweru ki news channel tingi pediang subhai pi kong Lusita bat khadu ngidon hiba pinshai lingdo iba ngi jutibru kum iba PS lingdo ibadai social activist ngi pediang subhai piru ba PS lingdo. Dengan ya jam no syakmat ya kanika program jongi dengan pasat ningkong ya ka jingkeli syaima UR Shalom ma hakajing smutu jongpi ka kajat benriu katkum kajing smutu pejonga kadai kata kepadon lang kajingat bat kadustor kariti nama arba lada kini baro arkidon ngila bandong ba kadai kejat benriu kebaim kejat benriu katkum bangitip katkum ba ngi yai lanti ba ubulai dang bo nang thau ubo ya kejat benriu katkum ki jaka kiba u la bo lamang ban bo yaki hala ki jong ki jaka makin im makin sa hakato ko jaka kabaw labo karpang yiki da kaba kidan arteli kini keba bat skem ya kajing ne kajing sa jong kajat benriu kole shibun ma kong Lusita ha kajing smutu jong pi pada kajat benriu kole shibun ba me bon kata kajing kelni hakajin sautu jonga kajat benriu kadai kekenhun kabia syong salang hakajuk kajaka kabadan lakajong kariti kadustur lakajong kejinget kabadan lakajong kaktin kabadan lu lakajong ka akor keburam katkum kata kajinglong jong kahi bat kabadan ru kata ka leksing lapanong kajingya dai ru para briu hakajing sungtu kajonga kadai kata teh hakarite kadustor kala kentup ki babun ki kiba kentup nadu ki bede bak emlang salang hakajing adai bede bak syongka syongman haka trai kata bat haki bede ki benta jong kajing im jong tau kon benri kuble shibun kong Lusita ba pensyai hakajing smutu jong pi pada kajat benriu te haswa dengan jubab soban berpau kajing ai kublai pi ba mebon ba pila si mekani ke bentaban penyak jeni ke program bat ya baru arnut ki balong ki panelisme kita don lang hakani ke por bat ya baru kita ki paradokot jongkari bekejat benriu ki balong kita ki paradok persnam hang ne bekejat benriu nyotrap ke jongi so ban ai kublai pi baru bat ka bor jing so thu jonga hi habayade kita ke jingkeli ko ong ke kejat benriu ha ke jing so thu barit jonga kalong ba ka khandau ka siap ki riti ki dustur
ki jinglong ki bakerpang jongi kom kejat penriu te ngasngau ba kita ki dei kejat penriu kentup lang kita ki ba nakaliang jong ba salam bat mes siem ila penpau ya gitu ki jing pensngau mah Terkulai Shibun. Insai poi bang Shipi saknet por masalam. Ladangi kren Shapang kejat benriu tengi hapru ban but nadu menu ba lapen long yangi bangin long kata kajat benriu. Dia kajing sngotu jungpi nadu menu ba ya kan ikariti dustur jong ukasi ban penlong yu bau de ukasi nane ujat benriu ukasi kala wandur. Ka kajing kali jong benpon hakajing yadai bat kariti kedustur ban pelong yo khasi handai ngan keren ban pelong yo khasi ngamla ban keren ya kata ngan keren baik ya ka ba ngawan nangno ngawan naga rithan than jantia kom u penar mo te ka kedustur kariti kawan nado kita kipor kiba ublei ola pan klat ya ukhan riu ubo ya ukhan dai rangkat bat ya nyau pat hang ni hapertai kita ki nyau kabang itip kom haga keten kasiro nyau trap nyau skum te ya ka hakat kum ka jenglong jengman jongi kaba ngi yo pateng ka jeng ya tho khana mo ki khana puriskam bat ki khana tang ki khana niam na kawe kapateng sakawe kapateng na do pasdang kapatay ti kaba ublay terkirat ulabo ya kita yaw nyawa sabo undan kapatay hadin ang takat kum kajenget kejongi ula penhiar pat sa kisangut kipuri belai kata day kabon kateng kawet pat kado kita dai ke bangitip dai ki sok po kataronai na kita ki puri belai mi pat sasaukur kita pat dai ki basongkha ya kita ki saungut te hade nang ta lakha ya uta us doloi ubanengkong obangitip kumagi ong udang sendirian nagajat paswet teha kata ka iswar iblay upa pertat haudong sendirian baun pensyang pentia ya kan niam garukom gadustur geriti jong kasnong kathaw kasnong juai namar ha kata kapor ngada ka bas ngoburam ya pi baro kebedan lahani kampat don kano kaniam badon tang kata kaniam kaba ublay ulabo uong kita ki kentin uong upa pertat haudong sendirian naki sokpo gin yo pat sakita ki prakut prakamai gin mi ki prakut prakamai te gin yo ya kita ki khat sau wasan mut kinong pendep ya kam niam kam rukom kaba ublay ukwa pendep ki kita ujat calam ujat pasak ujat san sengkong bat ujat sulai nak ini nak sok po kin yo saw kin mi prakut prakamai nak kita mi khat saungut kiwasan rangkat bat udaloi kini kide ban pendep ya kan niam kurukom katkum kikardan kijongki te hakajo kopor la ai kentin haudong sendirian ban penek penskem ya ke dustur ke riti ban pendep ya kata kakam niam kam rukom kat kem kiserin kijongka borok ngitip ba ke kamram bejong unyau trep ha kata kapor hak senong jua jongi ban pendep ya kata kejengkua jong terikero kadai kabek tengkelam kabau ong ba ukon nyaw saha kapor pada bo yo pertai ula dum kejeng perkat unong yalam jong ki kata kapor mo ula kriya uong yu bangan ngam no yame ngan sawan pet yame 6 cm haki saus ni laime
ไม่ได้บรรลงอุปชาติฮอกไม่ได้บรรลงอุปปันดับฮอกya kan diam korukamแต่กุมตา kawan lang bat kedustur jong kesangka sangman kawan lang bat ke khenkur khenka kawan baro ke baki dustur kiriti ki bangi pot hadok takis te kata de kaba ngaong ngala bat ong hang ni baka dustur kawan lang bat kata ki kenten belai ke ba belai ula ai ha ki ha u dong sneriang bat ha kita ki parakor parakamai nangkat bat kisok bo kal awarna bat unyaw sa bakin pendep lang ya kan ni kan yam ka ba cisnet namar ba kumbo ong maswa ha kata kapor 4 dot te kumbo ong ko mane mo chat ban riu dai ban yes ngau tho dai ban yi im ka wei ban yi tip riu tip lei dai ban le kan no kam kababiang naga banta yeladi naga banta ka kur gajak naga banta ka chnong bat karat kata de ban yi im suk hak di hasla do tai ngan ong ba kane ka dustur kerti hado manta ladang isem ya ka song kha song man hado manta ngidang bat kumno ka song kha song man hajwai ki khon jong kan yam tri ki pendek andala don ka jing ya perkat menswa ki lek kelat mo lek kelat korek mama onkel mo kunyi jong ka ye bat ka keme bat ka kso ka siang ni ong ba la da khon jong ki la don jeng mot ya kata la ni ha kata kapor kimpat keli ki lek kelat ba ha kata ka ye ba ni la don jeng mot ya ka khon ka jong pi anwar khon jong ngero kala I karata ka khon ka jong phero kala I karata tongin ye khen ya kata karatap karabiang kata ka kain khor kain ka yo dei kata ka jing perkat ka jong I kam dei ka babiang yo dei daga tidiang mangin saya poi ya kata sakhendiat por namar ba kadon kebentar begini keren pang jong umama te kong lu suta na kaliang jong ukhandriam pat imai la batay ngi khandiat na kaliang jong ukhasi penar te na kaliang jong u khandriam khasi khandriam pade kata ka jingyat lenti kalong ka bakumno bat naduk menu ngilas dang kita kiriti dustur bat kumno kita ka kila wandur kita kiriti dustur tapi la ban to kubli shibu ni kata ka jingkel ni kalong ka jingkeli ka ba hap man ngam jliu pha ya ki jingwat ya ki jing tip ki ba kinong wat banya kilau juwat naduk ki por ki ba menshwa toy ha haduk ka ni ka por ka menta mla ban tip ti kenate naduk mnu kata ka dustur ka jong khasi khenriam kelas dang ten rai ngila ban sung thu ba ukhasi hi ukhenriam na do menang thong ka perthai uladan hi la ka jong kariti ka dustur ka jong u namar ni yo I ka ba kham pau ka dai na kini ki mau benna ka jing don jong ki mau benna ngila ban ong kata ka de ka wei ka tolong ha ka ba ngila ban yo ya ka jing tip sapang kata ka tenrai la ni ka dustur ka ba rem ka jong u khasi khenriam u jongi nang ta ngila ban don ru na kini ki jing tho khana pateng naduk mendai kumnu ba nakwe pateng ki thu akawai pat nakawai hakawai pat but kini namar ba kide ki khana pateng teng ka jinya thu na ka pateng ka banengkong ka aru kala bat kum ta ter gaya kala bat kanang jaru kat nang ya kipor te kata ka de ka wei ka telong ka bang yo nang tang yo ru na ki kot kislan ki jing tho jong ki wei pat ki briu le se ki balawan sakani ka rikhasi ke jongi ban lap bangi im kumno ha kita ki por man dai kulong kuma te na kita ki jing lap ki jong ki bat kham tam na ki ni ki mau bana la sung tho ba mangi kum ka jai ben riu khasi ke bangi ong ngi wan na se kita ki phang mi ngi ka ba ki ong ngila le se banwan la dangi pensiong nong rim na ka kten ngila ban ong bangi wan na se kiti kitan Cambodia Vietnam jathe na kita ki jat ben riu mon khmer man dai na mar ka kten jongi ki ong ke sriem bat kata nang ta la da phai pat sa ka jing don ki mau bana
ngila ban ong ba kejap ban riu jongi kadon pleng ya kini kedustur ban thungi ki mau bena namar lalap yakini ki mau bena hakeleng ki benta jong kiti ki phang sathi mingi jong ka doba isyaru ka bia seriem bhabat ni te kat kom ka wei ka archaeological research mo ke jinglap ke jong kita ki archaeologist ki ong bah ka snem khat praspa nyu punyo la dang bakla kilalap ya kita ki kenja durmau ayure nanong po naribohai ma bat nda haba kila wat penia ya kita ki durmau ki ong ba ki yasriem bha bat kita ki durmau ki badon hayunan ha China bat kum juru habarma de kene ka peni balek se ngiru ngiwan nang ta na ke jinga ya lenti nang the na sepang sathim ingi jong kita ki dolunong kiri ki jong ka phang mingi sathim mingi jong ka doba Asia kum na po ngila banong na Vietnam na Cambodia nang ta na Burma ngiyat kumtu namar hagin thok kot ru nginyo i baki kedo baki ne ki jai ban riu ki jongi ki wan nang the na sepang sathe lam mingi jong ka doba Asia ki keu sepang saneng let's say ki la ya ning ba ya ka China let's say ki la shong sataru men kulong kuma men dai let's say nang ta ki her ki sapret keleng kini ki jaka jong ka phang mingi bat kum ta ki don kita ki servet kendet kensoi hang ni hang tai sepang ka jing don jong kita ki mau ki jing ki dak ki baki penun kami ki mau nang ta ki jing don jong kita ki mau bena keleng kini ki jaka bat la ong ba na du ki por men dai ya kini ki mau bena ki juthung barabor na ka benta ban pendam ya kan yam kerukom ki jongki tenang ni ngi ukasiru udan te ya kata bat na do ndai kulong ru ki mau bena wal ada mden jing tho ai ru em hakiru ndai ki dai ki slakot hangi bangin tip ya kata bakine ki mau bena la penyang namar baladon ke jing le nyam kam tam ni lai habaya briu habali on thang pat habat hep mau ba te kita ki dai ki jing tip la se ki ba ngila ban lum kat kum na ki jing tho jing tar kat kum na ki ki ba ngi pule na ki kot bala tho da kita ki long swala ne ki brio ki bhatien ki ba yai wat chapang kum nu khasi udon la ka jong kariti ka dustur ka jong let's say hakariam ka bet ngila banum ong handrai ka kten ka thali ka balong ru kata ka tenrai ke ban pen pau yang ngi sek perthai bangi dai ke jap pen riu ko bakum nu hakakten ke thli ru kini ki linguist la ni ki start penak kten ma kini ru kilam ba kakten khasi jongi ka don singa dai ba kakten jong ki mon anam bat ki mon khmer sathi namar ba ka rukom kren ka ya jan bha te kum ong iba ng sutanat ke ba iba tai bha mane sapang ka jap pen riu la ni ka ki khasi penar bahang thiru kidon la ka jong karukom perkhat ka jong ki bakum kata ndrei habang pensong nong rim yakini ki jing tip yakini ki jing puli baro ngesem ba pleng kam semper ha karukom rem hangni hangi hak ki khandram khasi kala pher namar gi sam arliang hang thea ki panar ki sem dakar balong janpin hakiti kitan wajang tia kipin ladangi pe ikadur kadar kane karukom long ka jingwan dur kadar ka khamat ka jong kiru ngia sariem bha bat kithi kinong sathelam ingi jong ka doba Asia tena kini ki e bar khan ila ban ong ha ke jingya lanti jong kun ben riu le se ha kita ki por min dak kan thong ka perthai kala ban long be ki phet nang thi seni se jrom bat nang ta ngi sayo ru ngi don ke jing sriem mo ha kaliang ka dur kadar ha kaliang karyam ka ben bat ha kaliang ka ketien ru Kuble shibon ya ki mau bena kat kum ka kajing tip kajonga kajing wat benya kajonga da pin pet ya ka we kata kajing keng mau ki om thlumui ya ka to kajing keng hang to de bara tang we brio ki mar ki om ki nong jan tia ki mo u rai ka hakle kum ka setri to bo ya ka hang to khanang bakin ya banjali tin to tang ba ki mau bena pat ba ki bo hang te ha natyang mde na ka banta ki bayap mde na banta kno anda kila ki yai nanti nang ko
long bat usm bat menteri mo bat kisipai kita dai mar wei u sipai on rayo tu kin sayang tu namar katau dai ka jaka song that ka joki ki song that jang tu te haba ya bariu pat ngi senai than panar jang ngi cha tentia ngim ju se ma bana haba ya bariu tang ba menta pat kila bo de kerteng lok tu bayak ka sieng ki bo ang tu ta ka thep ma ba pat hado menta iklam le so namar ba kidang bu mentah ketua kejaka pensong taj hadir naktakan sapai kapor banra eka sakajaka pakit thep mau ba te haka jingi dai bat uma bana mentah piri mentah kani ka ba kile mentah ka hakani ki lempung mo ki babon jat ki bu kise ke mau bana mot ban bu sa jing kan mau ya ketua kesngi ka bagi penlong ya ketua ke program ha ketua kejaka Kita kira tang ki mau banana. Banana. Andai kita ki pengen mentapin buat senar tiang senang ba. Sekeleng-keleng ki cakap support Argentina sesermang. Sermang yang nok kibun. Kita dai kejeng ya lenti. Jong kita kimar ni oi ki kimar mo. Kimar lagi perlu ke hado ngajuk cek ke mau ba ki thok khana ki department mo. Ki ong ba kita kimar kut kakat ni ti. Te hajwai kajaka wrestling place ro kadan tang mental la don bakam la tayi kum kata ro kadan te ha ka jengi dei bat kane ka mawana kadai ban ai kata ka jeng yaro mo yaki yu pat jang hitang ba yaka jeng ong pat ikong mentan ba ban ya don jingi dai sa China han rai ngas no pat ketien ya kajang ya keren bat kaya per hado kan no ngila bat poi ha ka conclusion mo ban pediang ya kata ti nga ong ba kum ong mane nga sim bai ba la abo korpang bulai yang i bangi ni mami ta kuble shubon ma te na kani kajing ya keren mentan ngi smutu ba ngilayo katuk ani kijing mut bat kajing pasat jingmut na kaliang jingma ila aya katenrai nadu ulum sopet beneng bat kumta ter ke tangnop tanggeri to te nai kong lusita pada ngila ayo ya kata kajing ya lenti jong khasi kat kum ka start sayan na ki kot bat kiwe ki archaeological digs mongila banong bat menta pat ngini ya no kham khmat khandiat Saya kini kisnam kiba khamjan, saya ki khat khandai spa, saya kisnam khat khandai spa yang. Dia ni ka jingyat lenti jong ukasi ningkong hiu de niam tanrai, kumbangi ong niam tre. Dia empat don kani ka jingwan jong ka niam kristan. Dia hadien jong ka jingwan jong ka niam kristan. Dia kala don ru ka jingki phalu. Ha kani ka ri khasi jantia jongi. Bat kala sedang ru ka kani ka bangi khot ka seng khasi. Dia kisnam khat khandai spa terter. Naga sengkasi giladon kumba khat riu ngut kirang ba kasnam gajai khat pras pa khandai pho khat pras pa khandai but ha kasnam khat khandai spa iwei kini naka sengkasi kelas dang ban let ban penpau perthai bet kelas dang ban khot ya kini banyalang ti ba pensyai pidan kai ban pensyai lor kata ka jing temu jong kita ki khat riu ngut kirang ba kai jing temu jong ki tarai ha kata kapor bagi sang ya kani ka sengkasi te kasulong no ba katkom kabor jing so thu jong i mo habe dei bat kata ka po ong ba kai jing temu jong kita ki rang ba jong ka jat beriu ha kita ki menor ba mensua kita ki khat riu ngut mo te katkom kabor jing so thu jong i kalong ba PE ya ka ri khasi ha kita ki por la dominate daki British ngila ba no daki Norway mo te lengba ka jing wan kini ki bor jong ki Norway ka la kring ha ki babun ki benta le sing ila menong ba nengkok wat ya kaniam ru mo ha kita ki por ya kaniam le se ka jing wan jong kaniam Kristen ngam ong ngaru ngadi Kristen le diam ta te ngam ong ba ka jing wan jong kaniam Kristen kalong ka bakla tamlong ha kita ki por nomor ka jing lung ka jing mut jong perkhat jong ki produk prasnam jongi hakite ki menor ki mensua lese ka lak ban ketak ya keriti ki dusdor namar bagini ki bor jong ki Norway ki lak ban yalam bakla wat ban ong no ban penjak no wat kita ki jinglong tenrai jongi ukasi kita ki por tigini ki rang ba ki bas ngau ki hati ke por mo kum i ba Jibon Roy nang ta
sip charan roy hagite gipor kila yalam ya ka kenhun jongka jat beriu kita gipor ba ki habban fom no ya kata ka kenhun mo kaban long kum ka wei na ki kenhun le se kaban la ban te lakam la ban pensutu le sing la ban ong kum ka por muta ban create ka awareness nam ta ki produk prasnam joki hiti gipor ba ngim dei ban sa yalam bakla lan ngim dei ban sa telep no ha ki bor jongki ta ki banabar ting itai di jing snotu ibarit i jonga te kalong hata karukom te te kublai bun but ladang ipai ya kenika jingya nanti jong kasi bun sin hing yang boleh kasi compare tingin ya pai no saka jingkar pang jong kasi masalam em ya katu ba pekeli mentat mo bawan katu ka sangkasi nga ka jing ka jing sampang ka jonga ka jing wan jong ka sangkasi haus nam khat pras pa kan dai ba kombo ong iba mo ba do ba lawan lang bat kan yam kristan mo namar ba kibawan kila ban wat ngim la ban kang la iki kiba kwa ban wat than re ngi pat kitrai kibadan hang ne kibadan ha kini kitan kasi jantia jongi ngi de ban wat lat ban yadak kenang ba kombo ong iba ban ne kata ka dustur geriti ka baladon hadai la chayo ka dustur geriti một cái chạy bên rìu cầm đòn chuột là đất đu có quay năng nê của bọn cả một cái chạy bên rìu là đâu bất lệ cái ta đã cả bộ ram vậy kỳ giang rằng bạ kỳ quan rải cái ta thằng ngang con ông phi bạn nghi bạn ha jo wai ha jan tia bất lệ và cái niềm Kristen ngan ông phi kawan nang kong ha sang pung tang ha sang pung hadu mentaro keempat deh papediang lut papediang lut namar balai bagi sengau tu ya laga jong balai i ki dakisin ba ki pareng kiwan ban khayi kiwan ban ra bat ka jing dang jing tip kiwan ban ai bat ka jing ko jing khia hanre rangkat bat ban pan kala ya ka jing ngai ti kata dah kaba sengau buram ya kira orang ba hadin ba pareng kira interfere ban penduk pendam ya kajeng thang priu ban penduk pendam ya ke bedeng kelam kita ada ki baro kimi dok kita kijeng je persa hanre kum ko jaj menriu kene tengah kuat berpendapat pindat ba member halor kata ka kajing kumnu kene ka kawat kan ka sangkasi ka wandur mo kumba kalong menta te sutanat e ka jing batai jung iba chalam ru ibale thu e ka jing sisa ho ka daw le se ka ba khamat e ka jing i jung jubon roi bolong rangba jong ka sangkasi ha ki por uyo e ya kata ka jing e ba ka jing wan ka ta ko umsa ko basar kai te henre ladang e puli ya ka we ka jing kren ka jong iba joseng khar kongor ha ka long khut snam jing dap nripo khandai jong ka sangkasi yo e hang tu ba i ong ma i ba ke don south lake aka balai balalum ban penlong ya ka ni ka kan hun sangkasi ka ban kong ka bai ai ni ka long ba i kwa ba kum ukhasi khnriam ba ke dei ban tem ya ki kur ki kha mo ke dei ban tem ya la ka pakin yo banya slok para maki ki kur ki kha ka mut barak khat ki jat ki khong jong ki briu ki badai kur ni ki badai kharu ki don lang ta bakin yo banya lum lang ya ki bakin yo banya kren banya selok hang ta ya ka ka badai ka kum ka rukum perkhat ka jong khasi ka badai ha ka dustur ka jong bat kham tam ni le ban pen khlang ha ka rukum perkhat ka jinga dai ken kur bat ken kha kata ka dei ka ban kong ka ba pat kindat sama ban kut chuan dat ta ka ba pat kalong ba ngidai ban ken mau ban pen sung thu bat banyai pen ken mau ye ki para khasi hang ta ba lawan ba yaki labu do uble ha ka perthai ringkat bat kata ka jing tumu bakin kamai ya ka hok ka balai pat kalong bakin yai tem ba maki kidai kejat ben riu kebatip beriu kebatip blei te kumta kene ka seng barabor kayai pen ken mau ken
ba ublay try kenrat uday ubah kli jongki baro uday kenrat kumba ki ongru ba uday unong bo unong thau te de halor kini south league aiken ban pen ken mau ba ki khasi ki don ya ka ken kur ken kha ki don ya ka jing long tip brio tip blay ki don ru ya ka jing tip ba ken kamaya ka hop bat ba ken tip ya ublay ubadai mau unong bu nong thau de halor kini kinong rim ibat josing khar kongor hakata ka jingkren ke jong i ilaban ya kata bat de halor kita kinong rim sautli ru bala dai bala seng ya kata ka kan hun jong ka seng kasi kat kum ke jing sung thu ke jong mes kemut benbu ni jingkli pi ba mencim senem habang idon ya kanika program ni halor ka seng kasi kira don ru ki rangba ki bala benrap ba ya ka seng kasi ningkong ning syap la seng omdei bakan long alor ka seng jong kanyam dei ka seng jong banlum yu kasi kharahi barok we bat ban pentip sya uni upat ba kasi ba udeu ai ban pen kan mau ki dan ru ki jing ong ha to por ba kita ba kinumla ban khanglat yo ni u pareng ubawan ban pen kala udah kinumla ban khanglat ya kata ka puli puthi ka bala sedang banwan ki iru ba namar kidon kini ki Methodist kidan nan ka ki Anglican Church ki bala sedang banwan ki Catholic eru mo ki hendai ki ong ba ka benta ka bagi kwa ban bat ba kalong ba ukasi ude ban omklet ilaki ya kita ki dustur ti pilakran ru mentan kendiat chpang ka kenkur kenka ti pila ban kam benrap sa kendiat ke kata ka jingnya per hapreng jongi ukasi bat ki wei pat ki jat benreu ha kalyang ka kenkur kenka namar ngatrai ha ki wei ki jat benreu ka kenkur kamdon ka don tang ka kenka ti pila ban elaborate kendiat halor katam te kum ka jat benreu khasi ka bakar pang hakan ka seni pertai mangi ki khasi ngisim jat ban ni ajat syaka kami te barok ke kon laki kentai ne ke senrang ru ke simjat saka kami bat kumta kene ke jing ajat jongi saka kami kawan penyadai hakata ka rukum perkhat jong khasi menhendai bahaba kene ke kur kalet ban chongkha ya ka we pat ka kur hangta ngi sayo ya ka khenka ban hangta haba kene ka kur kala chongkha yi kitai ki kha kamut kini ki kun kin hab ong Mekha ya ka kami jung kupa ubala songkha kan ka kur kin hab ong parat lani pakha yu kupa kin hab ong kinja kupa ya baro ki ba para baruta kupa jongki bat kum ta ter te kata ka dai ka khenka bat ha ka jinya dai ha ka kenkur kenka kene ka dai uma berseu ubakar pang ha ka jai ben rekwasi namar lengba kane karukom kenkur ngisung thuru baken bu sekiwe kiwe pat kirukom ken hakarukom perkhat ke jungi khasi kum hakajing dai syukur kum nung ya dai hapadeng ka kami bat kipara ka kami bat kikun jo ke men kipara kenthai bat senrang jongka nakaliang jong kami nakaliang jong kuparu kini ki khun jong ka kinya dai kumnu bat ki khun jong ki pasan ki pakhana jong kinya kha kinya dai kumnu bat kum ta ter te kum ta ngi sung thu bah ka jinya dai hapdeng kani ka kur bat ka kha ka don ki jing sno lang ka we bat ki don ru ki jing le ki jing kam ki ba ha ka shong kha shong man mbet satya ban ya poi kha poi man bat kum ya kata ki ong ka sami ken kata ka sang kama ha ta kum le shi ma ha ka jing ye dai bat kata kan pendap kan dia ba ka khan kur khan kha ka dai uthet snam jong ka chong kha shong man jong gi khasi bat ki penar namal ba le ha ka rukom ngat ka jong ki penar ka rukom ngat ki khasi ma ba mla ban song kha kaliang mut kombong ke tiang kasi kaliang khao ai khao kaliang ka we ka bar pat mla ban ni song kha siko kata dai kalong katabu temata pat kerukom khan ma andala ada be song kha ti habatai ya kerukom kam upasan kame mo kumta ter namar bale onda lawan sakawe pat
kaset ban Songkha bakin kan ke ya kata ka retap Oi. long nem dong ban Songkha da kata ka baki ong ka right step ka. ka babet Oi. la dem long ka don sakawe ka lat ki ong Songkha perut la ne nyarut Oi. kata kila tang ba kat bala bayai de ban Hapkiar. de ban Songkha bet da ka babetแต่ครบเลยชวนมาเด็กนิยอีบ่าหากันนี่ก็รุกมเคนกุรเคนคากาจงอุคาซีกายาดเบ็ดยาดันตีพาลาดังยาดูกัดกุมกัสตัดไซยันนำมากันนี่ก็ Oi. ก็ปลัดยังไงนักบางยาช่องคากลุมาร Nak kajuk kat senam. nakajuk ka senam but ladang ya poi banya syongkha nakajuk ka senam katakan poi syaka sangkama but kikon gikti jungi ki kon man karo ki buduna kata duna gini Hang taken yo I ya ka start perkat ka jong kasi ka baula don na tu handai sapang ka DNA test. hot ti hakabe de ba kata pat ba pensai ngi baha kani ka juk ka bamenta kani ka juk ka jongi ka bamenta kilas dang don bun ba kirang ba kiba sngo ba kila kiba sngo ba lada shim jat na ka kanthai ki sngo po lada ki ai jat ya la ki khun ru ya ka jat jong kalok ru ki sngo po namar ba kalok ka susyong hayeng te de mo u ba kamai ba kaji te ke ke jing sngo jong pi hatu pi kum ushan rang lada ki khun jong pi kin ai jat ya ka lok jong pi lani ka tengah jong pi hatu pin sngo po Te kata ketika singkeli ke basio kie bat ke basio don kam sisa. Bat kalong ru komisi benta ba ka don kam hudu kata ba ngin ya perkat sani ya kini kam. Kani ketika im kayap jong kejat benriu ngim lak benden. Namar ba piso tu hal ba teng i ong ba ngait ya kejat benriu. Baru ngait jat benriu. Tila tangi i ya kejat benriu ningkong ngidai ban i ya ki ba don hapo jong ka. Tengi nemla ban len ba ong ba kejat benriu kam dei kariti ke dustur. kadai Kariti ke dustur ke kejat Kadai benriu. kejap menteri. Lada ngi mi persya hakapor bang UI ba ka sorkar MDA ka don kata ka jing ya ong ba kalilam ka kendau jong ka jela jong ka jat beriu ka sorkar asam ngi mi ban keren persya ti kan pera yu lada menta lada ya ka kendau ka siap lilam sa ka wei ka jat beriu kala dai ba lilam ka jat beriu ti lada lilam ya ka riti ka dustur ru lani ngi penkan no ya karu kata kala dai ka jing penkan ya ka riti dustur jong ka jat beriu ti sa ka wei ngi UI hang ni ka long ba ka filosofi jong kasi ki pemensua kalong scientific beli yang scientific nomor beli PE ladangi compare ya kata hau kasi ngiduna kita ki pami kita ki kun ana dan kita ki mo kiba don jing duna ki dukot met den ladangi pai ladangi pech ki wei pat ki jat benriu ki bom don ya kata ka praktis jong ki kom balong mangi ngi i ba ka jele sisa desa ka wei ngak wa pun so tu ang ne ka long ba PE ha ka jat benriu tip kur tip kha nginomla ban priang lanu lani ban ong ban don kata ka jing ajat kepa ngor bali pin ajat kepa te pin kan mi kaya no bat pin kan mi it ya no Kadai. pin kan pasan kan padu ya no bat pin kan mama ya no pi kani kadi ke ba don kam hatu kata ba kum gajat meriu ngi dei ban pensotu ya ki kun ki kiti bat ka don kam ru ba kum ki paradok perstam ngi dei ban kendit meriu hobe dei bet kan ya pi ka don ke jing keren ka ba ong ba ari pi la long Kristen peja ka Bible la tho kum no beli pi dang kenya se ki ong ta pi la da pai se kata ka benta ngimla ban len ba don uwei na ki rang ba hang ni pu kejat ben riu udai ba long Kristen dei bu long Kristen paj baru udai unong ya lam jong ka balang Kristen but upoi sedu Italy poi sedu Sharom da ka bo ba da ka spong udai lengdo upadar padar segi la tapi lang kenma but nginom la ban len ba upadar segi udai uwei bala no senyang ya gajat benriu leng ba ka thok katar bat sibun ki bentah ba ya de bekariti dustur ngila ban ong ba leng ba ki kwat jong u ka pen kan mau yang ngi ba ngi de ki khasi de la da upadar segi balong ulendo bat ulet sa ka dorbar jong kita ki lendo so blai hepok ka putai
But ulit dekat traditional dress komukasi, but identify lah dia komukasi. Dia kai kerjing suatu bakla jong kibriu boong ba namar bunyi long Kristan yang pertu lo. Kata dia kerja brainwash. Kata gede tang jing pensutu bakla. Dia ngaken tu hani kalau ba ngim dekin ban. Sya pensutu bakla apa kom kan dia. Namar ba mentapi leng ba kan ni kerjing bakla ka rekom perkat kan ni kerjing simjat. Kawan rak ya ka syong sang syong ma. Nginum lak ban len ngan ainuk sai le dia mentah. Ngadon arngut ki parakan thai example. Mentah lada ka wei kan men yo lok no wei jat subu mentah example to. Jat chalam. Te ka wei pat ka para kan men jonga yo lok jat sim. Te gini ki arngut si para namar ha ka be ya ka bela ka sengi la ka jong ka kam. Iwei la poi sapok berni. Wei poi sawar jantia. Di ni pa kinum tip kinum la ban ya kenduk man kapor de enda kila helasan kila samla kila poi wan kelas ni long example de ya kenduk ha kelas di sisin kentai bersenang imla ban len kedon be jingi itnat menu bom itnat haba kila kenduk haba kila ya iman de khantam khna amta ngimla su ban ong ba kata ka banda panjing bit na ying nasam kila ya hi kat bamon sto de ha bekut poi saki wei ki benta. Ta poi saki wei ki benta la wan em ka syong sang syong ma ta. Tapi hang ni kedon kata ka syong sang syong ma bat ngila ban ong ba wat kita ki riu krau jong ka perthai. Mo komita ka Queen Victoria mensua nata kom Albert Einstein ki define nya kata. Bo ong ba kan ni ka jing wan na ka ju ka jeans dan ni kita ka jing poi ka ju ka jeans ka wan ra ya ka. Jing kata keban pen wan ra kita ka ban kha kita ki khun ana kata kalau beri ta kebelah sebut ma bu ngaku ban bu sakawe ke jing keli halor kata ka phang baladangi petru ya kenika rukom ai benta hau khasi jantia mo lanang ong yo ukhanriam upanar kan kambet nama ladang ong khasi de kamut baro hi dengan sering garu komponen kam jungi yo khasi jantia ro kade ka bang la bakla lupa ngidi ban ong ukhanriam upanar ti ladang ishem ya kanika rukom ai pateng ngijui i ba ka jingyo ka nong kenti ka de ka khun khaddu bat kidan ki ba pensungu thu baklaru ba balai ai bet tang ya ka kanthai dari balai om ai ya usinrang renga kwa ban keli na pi bat ba pin penshaj ki pat ba ka ka benta jong umama kur ha ka baya dei bat ka yeng kasam bat ka ka ikhtiar ka jong u ka ba udan Diat sa bangan poi sa kata ka jing keli jong pi ma ngi katkom ga jing ka praktis ka jong ni ka kame dai ka belai ha perthai ka bangi la ban ya kendo imbala ban keren ngila ban ya tho kana kata ka bai I kador jong ka kami to ketinggali ke jong pi menta ya ka property ka ba kombo ong ke kasi karab yeng ngi bat thajwa ngi ong kawas dia te ha ka jing ye dai bat kane balai ba ki pensyong ya ka ha kata kadur ha ki por ke menbari kata de kata kapor ke badang duna ngidang duna ha kata kapor kom ko jat benriu baroar bat khenrem bat benar te hanrai anda kala yat kapor kom bakal long mentah ngila ai ya ka jing yai lenti jong ka to ka tren mau ka baki ong ba kita kar lele ki chukam ibang ya karab yeng rap yeng sengi stero kom ta hanrai kabaki bu nong rim ya kane ya ka family property dai haka kado ong ba kado kala dong kala long common ka ketien ma hanrai kat kum ka praktis ngana do mentang ala jandam nya postnet ni hangte hajawai ngaklem i ba kalong kum ta namar bele lada don sangut ki kentero lada dai ke property ka babu khpa pun bha mu bat ka keme ma lada ka property jong khpa namar khpa dai khpa jong ka yeng ukunyi dai ukunyi rang ba jong ka yeng ukunyi ba ude ban penjat yakino ki kam niam
But ya ke family property ro udai ban penyan mo. Ndai ka to karap yeng la ne ka to dia ban pendep ek tak. Balai ki ay ka Kambon. Nong lo mentala de ki ay ki ya ka number 1 number 2 number 3 ki ay RR. Ya ka ay no lai. Namar balai kat kum ke jengat ke jeng imah hajwai. Kawas dia ka de ban chong ha ka to ka yeng kemayung balai. Namar dia ka yap ka sa ka khwai do wai ka kenya ka kriam ban pendep hang tu. Ka kamlong ka borden ka kamlong heavy. Ka kam kia. Tad re ngan ong ipi ba kamanyong kenyirang ba ngagan ong ipi hangi hajwa hang tai ngimpat do ya kalau kejeng long nang ba namar ba uknyi lada ubari uspa lada uboduk lada ubostat lada ubet uknyi ti uknyi namar ba sayeng kon dai tang pa umla kan kata iwe re kam niam hayeng di kon kat ba hayeng pat he's all in all he is the boss ngangalong maternal uncle in my family ngakono ko kam ngai kata semna lek kani lek katai tang ba property naik ta balai manta ngi lek do equal share namar balai ba ki mama ki great uncle jongi ki balak lan dei ki la pan chong ngrim ha kata kadur balai shwa ban yak tau mama jonga bakhat do ukhot inga wong tong in lek kom dei to onda ura ne ura ong bai happen ko ngo inga namar ba ngatik over from him uang ba kani ahita yes kami te ya kata ka khaddo nei karap ye kedai ke para khaddo imei uang ai no ikas uang ba ai no ye kam imei jonga sakata ka we ke jaka uang em no namar ba ya kata ro ai no hang ne hagani ka khaddo namar ba ka kam niam kam ru kam ni pendep hang ne u khaw ro hang tum dan kata ka de handai nga kan ong ipi ka jing long ka main ka kun jong kunyi kampat do lada open do hi de lade kala bando handai sisen ba long kunyi udai kunyi rang ba namar ba ki belai kisim kan ka main ka kun ong long ba ka jing duai mo mana ka por tingi hadu mata kata ka tren ka yat handai ngang ong bat seki we ki thane se than kan riam mo khathan penar ngong ba wat penteri kam kulmar ya kani kabenta kabomenta namar ba kan pra kayeng kesem kan pra ka kur kajat lada le kumta hanrei ni dai ban long ki bru ki bar singo tho namar kom pi mata ngelawan haka por ka basai hawala sai ka por ni dai ban long ki basai daga bali mrek keto ka wasdia la ni ka rabyeng kan kam dot ya keto bora no tak ku boleh kong lu sita ha kini ki kanriam kay judan ru ba ho ka khaddu kayo benta Kambon henry kata ka jingyo benta jong ka khaddu ka bangi khot ka ancestral property kamla bandi klam ka jingyatip jong ki mama dorbar kur bat klam jingyatip jong ka kurhi barok kowe ti hatu phim sngo ba kani ka jing tron jong kani ka ikhtiar jong ushin rang khasi lani ushin rang khandriam ngi bangi la banong kadai nak daw ba ngila pentron hi mangi ya kata ka ikhtiar ban penkubor yo kunyi namar ladang ipet hakador baru udah ushin rang badan hador bar lada pikwa bandi ya ki jaka puta ya ka yeng ka samru krem kador bar senong ru ngimla ti ka tharai ka bangila banwanra ka jingkala bangin penkubor biang ya kani ka ikhtiar jong kunyi bat hakanu kerukom terai ba ngila bengin pensungutu ya kini ki para kasih jongi nakano ka bentaru bangi hab de ban dang yai but ya kriti tu stor kabadem kenang bangin sa hakani ka selapor thai kalam kanu ka long kalam kanu ka jingnon jing kan hadien kalam da kam yu tau put jong kasang kama te halor kata ka jingkel ni ban rap biang ya ke belong dai macalam ru ba ukni udai usen rang kasih lan usen rang kasih penar ngila barang krendam penar udan artli ki benta hayin kun bat hayin kur udai nangkong nayin kur nang tau sale sakayin kun hayin kur udai unmen upara ulong ru ukni nakabenta ki persa
udon la ka jong ikhtiar ban pe hang ta hai yang kon pan ulung kupa jong ki kon unong pendap unong penbiang unong penroi ya kata ka kur ka ba ma u lai ban shong te halor kini ki artle ki benta kum kita ki jat menriu ki bangila judon ya kani ka dustor naduk mendai ngayo bakani ka dustor kala kadang ya hapdeng jongi hendrai kila don ki serwet jing pra hang ni hang tairu hakaba urang ba ngayo hakini kisni nakino makino kidaw kala le se banlong nakadaw hayeng hasem nakakur ke jong le se kasyong hakor kom perkhat jong ki le se bakim ju nyu burom yu kim nyu yu kum kini ne kala bandai ke jing bakala jong le se bo ju le sata kaying jong ki para ki persa jong kaba hake jing sisa ka kamram jong kalong ba udai kini udai ban pen ya ka para ya ka men kan thai ya ki persa ki jong kan thai bat senrang un pen ya ka im jenglong jing im long briu man briu ke jong ki un pet ya ka akor ke buram un sneng un kerau ya ka yat ke yeng ke jong ki bakin long ki batit briu ki bayat ka akor ke buram un pet ru ya ka jing don kam jong ke persa yo don inu ilat ijing duna ijing palan hakal yang ka kamai ke ji ilane hakal yang kurkom im ke jong karu bat hang ta le banyak selok banyak sneng banyak kerau ya la ka para ki persa ke jong ubaro bat udai ma hiru uban pendap ya kikam haka syong ka syong man jong ki persa kam tam bat wat haduk kikam ban sim ya kanu karai haka takalong ying ru udai hi utau kini ten ring yo bahaka ni ke juk ke bamentapan yo ba kumangalaong la ban long le se badon katuk ani teliki daw haka yeng ka sem ke jongki ba uta un men senrang ubalong para men lani ukini jongki kwa su ban tur sata ya kata ngi la ban tip ndai ngi su anta don le se ki daw hang yang tai la ban long ka daw jong ka para la ban long ka daw jong songkha ya kata ngi tip ki la ban don kum kita ki ba le se uta senrang ukini jong kata ka kur uken randian no nak apa pen ya ke ikhtiar ke jong hakata ka ji pedani even ang kuisi bon ma to nak kaliang jong nga kwa ban benrap nomor ba nak klem padi pen kut ba hafi mene to ya dei pat kini ka riti ke dustur tu mah dan nomor la pois kata ka bentang kwa hi ban stress ini bentak dia pi jusaki wat hadu kiran san sosial media ne haginu ki bentaru kajudon ke jingsa ya lambakla ki samla senrang khasi jongi dah kini kentin ki bamda sultanat ban sengap wong ba ki ong ba usenrang khasi na ying kurmi thli le ching lok ru long thli don nong rim tinga ngakwa ban ong tangkum ne gen pi gitu ki ba ong kumta baju ong tadi pi haba pi keren ya ka ikhtiar jo orang ba buat ju keren ya ka properties nomor beli sebut menta imei pa jonga tang khendau si square feet ru don pi ya keren properties nam ta ga pi te hendai ngi ma bat ban kelet ba menta pi ong ba usenang kasih mitli na don ki perlok jonga ki ba long doktor ki ba long engineer ki ba long lawyer te menta perkat pi menta ki long doktor engineer ki kamai da kilak ka si benai pi ong ha kanu kunong rim pi ong mi teli pi ong mi teli tila da dei ba ka jing ai benta i mei pa jong pi ya pi te pi ong mi teli te pi lip sa kun lip sa lok ta ka pi yo tulop menta silak lip sa menta long dei ba ki krishan na ying nasem ti ketu kala dei lupa ka jing ai ba ka jing ai benta tingim dei ban stu baklat ketu ka emotional blackmail yang iki ki samla senrang ban sa pen stu baklat na chuken de kendiat ngakwa ban penkut kalong kum ne te kamtam ha ba dei bat kanika bor ikhtiar ba kajing aijat sagi long kumi kasimo ngema ban len ba ka filosofi u kasi bat ka vision jo kasi kalong ba jengai pi mentah parlimen kita ya keren kumno ban empower men mo ya ki kenthei ki long kumi kita ya keren ban pen kubor ki long kumi ngila dan apa mangipat nadu ki pas nam ki men syuang ngila da pen kubor ki ti kata kala dei ki wei kita ya ki ko re ka perthai kita ya ki ko re ka mangipat ngila da implement lupa pi ong saka ipat di kom gejat ben riungi dang duna kata ka sistem ka bangi praktis mentah mo
TKI kabanga ong kabanga kwa ban ong kalong kata ka practices jong edukasi ka ba ong ngide ka jat meriu ka kerpang ka ba ngide ka jat meriu tip kur tip kha kani ka dei ka dak ka shin ka ba ngila pen kubor lupa yaki long kemi dan nak kata kadau kumban penkut no ka bang la kren ne padai ngakwa ban ong hang ne lang ba kani ka ching ya tai ka jong ya kan kami ba ki senrang khas khnriam jongi kidai ban song thu ba ki kimi ki pa kila ai bha lupa yaki leng ba ka jing nang jing start ba ki ai da ki jing pule ka jong ki kumta ki di ban sim ya kata hnrai ngi i ba ki don ru hakikat to ka ni ki benta jongi u khnriam habang ong khnriam war ha ka ba hang the pat ka don ka jing pher khndian ha ka ba sathes ki thang ki kimi ki pa ki ai bha lang yaki kon sin rang bat kan thai te hnrai habang ye sim kan lum yak away kum ukhnriam ngin sem ba ha baro hi ukhnriam baro ki ba ai bentalang yo shin rang ru kani ngasngau ka song hi ha ka bor jing la ha ka yo ka kon jong kanu kalong yeng long sem ukpa bat ka kemi ki ba sudan kerhai ki la ban ai ki jong ki kun ki ti ki jong ki man no bam kwa ban ai ban pensa la ka jong ka nam ka burom ka ijot ha ka ni ka perthai ma la ka bental la ki kun ni kwa hi man le kum ta ndai nge jukun mau bi ime jong ngaru ha ka ba ila temen ru iju ong ye ki kun chen rang nga te ya pi ngam don spa ngam don hajar ban ai dei tang ka jing nang jing start ka banga pha puli ya pi la da pi sim ya ka ni kum ka spa jong ha sim ba pi nyalong brio man brio la sai sisngi tenga yo bakalong si sa kum tai ndai nyok spa na mdan ai tenga kwa ban kan tu ni ya ke senrang kasi jongi baken don kata ka jing perkhat bakala bakin ong baki mi thli na ka ying keme don jakaru hayang lok kata ka jing perkhat ka bakala ka ai barok khat habang gila sai ngin don da ka jing sung thu jing mut hang ni rengkat bat ka para ke men bat ki persa ki jong pi don ya sung thu jing mut halaying kur la jong ru ya sung thu jing mut ru ha ka ying lok ka jong pi rengkat bat ki kun ki ti hang ta lada ka rukom perkhat ke jong pi kalong ke besai kalong ke bakwa banwan ra ke jing pha hang ta hi pinso i u so jong ke jing pha u ba pilate ha ka tu ka ying ke ba pli chong kha ba ha ka ne ke ying kur ke jong pi ru ti ka ta kan ke de ikhtiar ke ba u khasi unum la ban pendu lanu ru ya ka man sin rang ba pura jong ta khule shibon te ma ngi dan tang khandiat ka porta pidan ki kentien penkut ma ngan pekut ma ha ka jing ya tai jongi ngatarai ka ba sai so ka ban yo jing matoy kinong pet tang ba ban ajat ban pengkala ya ka jat bagi sim se ka keme nai but kamain kang ba kumu kunyi wat penjam daw dalade yelade ka yengkur ki bahaya ngasem wat penduk ya kamain jong kunyi lada ukhenriam dan ne upanar namar ladangi penbaklaya kini ki artli ki benta kadai kaspa kabab himla barthet kajat sei kami bat borom ya ukni ladangi penbaklana kani ka akor khasi ka akor khanriam ka akor penar kan nang her cie jango kublai shibon ma te kumtu pilai asngo ya ka jing yatir ha kani ka janmi ha ka bai dei bat kariti dustur bat ka jat bendriu kani ka jing yakran ka deiru na benta baro ki pat khasi khara ki badon ha kani ka jalami ka halia bat kumjur ki badon syaki weipat ki benta jong kani ka ri bat syabar jong kani ka ri ru kumju ti kani adi ka seruat ka bangi habban but bat kadai ka bangi ngi habban penek pensa ya ka badai ngi dei ben ong be ka badai ya ka bayong ngimla ban penkala ka balik jubur bat ya ka balik ngimla ban penkala ka bayong ngi hab dei ban long critical ru habang ya kren bat ngi tai ya ka jad benriu habang ya pai ru kani ka benta ngi iba ki social media shibun ki briu ki kren jot ki kren lamwir kia temsi temsang bat kia keren ki kentin ki balai pujat kadau ba ladang ipai syaka ikhtiar jong urang ba lada pide urang ba uba kit khia yeng asam pide urang ba uba kit khia ya la ka jong ka long renyeng pi im hakarukom ka badai
pi don ya ka kam ka jam ka babyang lada ka dei ka berit ne ka baher compare ndai pi trei hok pi minat hok pi kamai hok on don banla ban keni ya kata ka ikhtiar jong ka jinglong rang ba ka jong pi dalai re ru ting smutanat bangilayo banyathir halor kani ka benta tikum ta ingin saya syambiang bat pi la syam tayo ha kaju I kapor kata kapor san beje ha Didi Meghalaya pila ban pet yangi ha ka TV tani pila ban pet yangi ru ha ka YouTube channel ka bangi don ka bangi ai kapteng ka Didi Meghalaya hi kumju tingin saya syambiang ngadi mi bon lingdo ban nga ai kublai yakini ki panelis sasisian kublai shibun mashalam kublai shibun kong lusita bat kublai shibun ba PS lingdo Kublai shibun mai bon Kublai shibun piru ketika program mentasi kalakut ublai unkar ku yapi